MLA Barim Kamau Hati constituency naga UDP uba Donbok Hamden ringkat kiweipat kilami no naga UDP. Habakaran syakilat batai kubor mentaka arpau tarik leber arja arpau saw uba Donbok Hamden ulaong ba ularai ban mi no naga UDP namar ba ukwa ban yo ya karoi kapar jong kathanya ribhoi. Hakaju kapor ulaong ba umkwa ban penbor ya kiwei kibadang kwa ban ne haka UDP. Kaban penpau hakmat jong ki parlok prajor ke para nong sing bi jong ka dong ka thang ri bhoi bat kum juro jong ka kasi jeng tia megalia brokoi ya ka ei ka jing thmu bat ka ei ka sinjam ka bana ka liang jongi kum ki para nong kit kam ginong tre jong ka parti UDP hapo jong ka ri bhoi district kanthub lang bat kinong kit kam jong ka central body jong ka UDP hagaba ngi la shim ya ka rai ya ka ba ngin data mangila shimigara bangin resign no andringila ya resign kum kinong kitkam ki bakmat jong ka parti UDP hagbangila don lang ka kerteng jong kinong kitkam bat ka designation ka post bakikiban hapo jong ka parti hakini gisnem kipor ki balalek ti ngi kwa ban pensyai hang ni ngi namburi ya ka e ka jinsisha ni kren kumagalong ni kwa ban le ki habasya habashit witip lang but kamdei banlong bangi ngisi magina garai ka rai ke kelung kena handai ngilasi magina garai da bangi perkat sani bah ngilai kren ngilai kendu ngilai discuss hadin bangi laya kren lai kendu lai kren laya shim ya garai da kawai ke jemut ba ki kitu ki bala seudai ban mi no na ka parti UDP te ngilai sain lang hang ni tangkinong kitkam ki ba kaman ngamong kinong Christian Kendra ginong kersan gidon ladai ikran ikata kemut kalan ketak susu dari tang ginong kitkam ge bahkmat jong ke parti hapo jong ka youth wing women's wing ban agal yang juga rang ba hapo jong ke riboi district bat kumjur ke bade jong ka state ke bahap ke bade nang ni hapo riboi tinggal sim ke negara bangila resign no ke bomut ba ke jing ade jong ibat ka parti UDP kala kut nadu mentakasi di kata kelong bangi ku aban pensngeu hakmat jeng di pajbak babun lang ba jong kanegalat thai kebor lang ba jeng pigi press media ngimdan gono-gono gadau basimet lene ke jede bat ki paran kitkam lah ke jede bat ke district ne ha ke jede bat ke state UDP kinong kitkam ge ba khamat jeng ke parti ngimdan gono-gono ke bangilong offended yanon no ni kamdan gono-gono kata ke jeng seu persya mo ke bagi ong ngia sutanat ngia ik ngi buram kliang iwe ngia trei bha ngi lep ha ya ke kam mangi yaki bat maki yang iru tandai kane kalong ka sinjam ke bangisim namar dak bengi perkhat nak menta kalawei jong kane ka dong ka thain kari ba ka judgment riu ka chingi kumno bangila ban trei ban ya don benta nak menta ki ba khamha ki bonra nak menta ka bit ka biang bat ka bha ka miat ka roi ka par jong kane ka dong ka thain jong kari bat ka judgment riu chingi de halor kita ki daw ki ba ngila shim kane ka rai rang ba ha ka bangila ka ya kut jimut lang ban ngilai sain lang ba ngilai mi no na ka parti UDP naduk mentagasngi haka jide bat kane ka parti UDP ngem don issue te na kaliang jongi kita gibanang sa apa ka parti UDP nginem pen bor yaki bakin wan ban dia so lang mo and but henry na kaliang jongi shu ai khublei yaki bakin sok song sai mo kini akot yakya kini bit ya biang kini ya roy par na kaliang joki di tangita kibangi dan ban pau na kaliang jongi kum ki paran kitkam kinong tre jong parti UDP hakmat jong pi ke langba jong pi kum gelat patai kebor se ki pejbak nong sing snong bi jong gane ka temri bhoi jingi bat kum juro na kumta ki paran nong sing snong jong gane ka rikasi jeng tia ba kejelang me kaliang jingi bar koi trai tang lambiang kuresibun ya mentang impat la banong nomor ba ka syong ngin se perkhat pade kay bami nang ni ya slok lang ya perkat marsua hadin ba shwaban mi bangin ya sim shwai kata karai kata kamla melong kay jemut bidan lang hang ni perlok nimla banong kata ngin se perkat pade kum nungin le syai ngin le laning ngin shu resign lakut ne menang banong kay kata